Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai phi baro kinigilom ki khubor bamanta kasngi. Onjia ayu ye kaseng All India Trinamool Congress ha jylla lada kawan ha kabor shynshar kumno kanlong ye upat ba ka jylla namar bamburam ye kapor ba kodor jong upat ba ban penam hadu lai kenta ye ka jingyalang bakila pelong hamadan football yo reng headline umkra. Kilat pathai khubor kibla lej banlum khubor ye kaseng TMC lahap ab hadu lai kenta. Bun ki pat ba ki khnyum ya katika seng TMC haba ki wan ban kwa sngap ayu ki nong yalam TMC ken batai ya upat ba ka jylla. Habala persyang bakin kren ha ke kamera kim tre na malangya ban pin idur kman. Ki syu ai khubor ka dei ki sngi bat kapor ka long ka jing im ka ba kodor ki briu kumno ki pat ba ka jylla ken perkhat ya kane syu syu podang long menteri rangba u Dr. Mukul Sangma jubat por. Ka election kalajan baro ki sengsan perthai ki bun kam lada ki kwa jing shanya na upat ba ban wan ha ka bor shynshar don kam ban buram ya kapor. Henry bun na ki sengsan perthai kim juburam ya kapor lada ki pelong kanu ka program jibyang por. Lada slam bat por ka seng All India Trinamool Congress Meghalaya kabalaya lamdo Dr. Mukul Sangma on kmi denti kumno banthau sorkar lada ka jam. Haba unong yalam u Dr. Mukul Sangma bat ki dekhot TMC baro kimburam ya kapor.